Iroi trai. Saya siap pat ngai ku blei pi baro ha ka kerteng ka patiang tam ka jong Jesu. Te ngorai ji kai balengkot han re ngai kan long ka jing hui pi. Ngajus ngotenat ban ya thu lem she ki wei ka e ka ba ngas ngotho. Te ha ka de ka jan met nga kwa ban ya thu e pi chapang ka ne ka tien nga. Te don pun ba ki ngotho baklai ka ne ka tien nga. Te kidon ki baju ang sngo pha pi wat na pedan kam than ka ne ka tien nga han re pedan kam ban ong pi lane ban ong ngi te han re ngi de ban sngo tho ye ka ne ka wei shapang ka ne ka tien nga ba kum nu ngin pedan kam ka ne ka tien nga te pinda pe na ka tien ka jong ublei na ujir maya kal no ka bakhan riu ko ong kum nu ko ong ka tien utrai kalawan ru hanga ka do ong ni I hang ni ujir maya upadan kami ni kaktin nga te kamut ba ula bakla namar balai namar ba hap ban pendan kam ya uni uktin nga te kam dei ka bakla lada pi menta pi keli nga kong pi kerteng kum no te nga rung ong nga kerteng I reality te pisa sha e ngasa sha tang sa sta de kat kum sha jaka ka banga ngasa te kamlong ka babakla habangi penan kami uni uktien nga te haba kaktien utrai kalawan ha ujir maya ru uyat ho bakaktien utrai kalawan ha u te dak mga menta ngayat ho ba menmit utrai wan pen pau hanga ngayu I kumta ha kata ka jing pos niu ka jonga la ne ha ka bashisharu te nga hapan penan kami ka ni kaktien nga kamut balabakla handrai ngayu I don pun ha kibriu haba kibriu ki jong ublei ki yetho lane om dei rutan kibriu jong ublei lada ki pendan kam yo ni uktien nga ki ju penrem te handrai ngi di ban sngot ho ya kane ka ktien nga ka bom dei ban pendan kam yang ngi kum ki khon ki jong ublei kamut kum no ngakwa ban pensyaya pi ka ba kam dei yang ngi ban pendan kam yo ni uktien nga ka bomot kam dei yang ngi bangin sngo hanga batang mga bastat tang mga banang batang ya kaktin ke jonga phide ban pediang ngamla ban pediang ya kaktin jong kiwi kataken kade ka balong persya ya kaktin ke jong ublei kataken ka balong persya ya ka imlang salang ba tang mga bai ngasngo hanga bai bangam tre ban pediang ya kaktin jong nuru te handai kam degen kumba nga menta ngalalong ka briu ka ba nga ai ji hikai handai lada ikhlong ibarit ru iwan ban hikai yang ai ke ke banga bakla nga haban pediang ikata te kata kam dei banga doni umen sim sngo hanga handai nga doni umen sim jong kajing sngoret te dei namar kata katau ba kam dei yang i bangin penrem kulmari ki briu namar ngalalap bon bah ki briu ki penrem kulmar habangi atho ya ke ka baja ha ka jing ya lenti ka jongi te handai ki ong o pi te tanga bet te handai ni de ban sngo tho kan kata kaktin nga la pendan kam ha kono ka benta ladang is sngo hanga is sngo sarong is sngo be betang ka bakren manga ka badai katakan kalong ka ka ba shabar ka mon ka jong ublei henry ka bangi pendan kam ban ong ngasa hangta utra pun pau yang kumta bat kumta terter kata kam de ka babakla kam de yang i bangin penrem gulmare ki priu na marteng teng ni shu penrem ki priu klem nong rim te kam don ka ka ba ya hab te henry ni de ban sngut hu kan lada ngi don pen bani to mun sim jo ka jing sngo sarong ni le ke da ka jing sngo sarong sngo hanga mai sngo start sngo badai tang manga bai don chu mono kata kan ka ba uta unga de ban don ha ka jing em ka jongi te ngai pio ka jing mot khendian tu ble unyo ban kur khui phi ye roi trai